Daka jingtmu ban penmi pisa na ka benta ban kersian pisa ya ka school LP and UP school ka badon ha kerdem kulai 2 kilo kit khot bat kinong yalam jong ka seng KSU kerdem kulai 2 kilo unit benda ka sengi kelas dang ban penlong ya ka lempung ilakai football ha ka ne ka than ka ne ka snat rekam jong ka seng KSU ka de ka badang hap hapo ka snat rekam jong ka umsning circle Haribohoi district ya ka ne ka lempung ilakai football jong ka seng KSU latip kum ka match saprangkop Arhajar Arfunreu hakaba hakane ka football tournament lawan Bani Simbenta dagi khandu tuli ki kenhun yelakai bat ka bala penlong hamadan snong ka snong kerdem kolai 2 kilo kum ka jingkit bok kit riang yakit khot jong ka seng hakane ka sengi lawan ban pli perda ya ka lumpung match prangkop Arhajar Arfunreu da usamla Joseph Lambok Rembai ubadeiru vice president ka seng KSU North Kasil district unit haka jingi don lang u Dr David Lengdo ubadeu president ka seng san perthai ka UPF u presiden ka KSU umsning circle usamla Lester Nongben urang ba snong ka kerdem kulai uba pi kharnayor lembat kiwe kinong kitkam jong ka seng hakane ka sengi pli ka jingi lekai kalalong hapdeng ka KSU umran nyang bernai ka balai khun persya ya ka kursela bat ka KSU umran nyang bernai kala job dalai gol lasigol ya ka kursela dan kini jungi KSU miskentu iki bor-bor ba nel pria tang daus nem ikwa ba kani ka fals football tournament pria ka kedem kulai unit bat ikwa ru wasem sedem kan wan ka second ka third ka fourth mateng teng habang la form unit ki aja no to kimdon ki activities kimdon ki ai ka kam ba le na mata ka bha kamiat jong snong ka thau ma ki sneng ki bangilit perform unit hakeleng kadikasi isneng ki bade train kat bak kadar barsnong iseng ki iseng samla khnang bak seng kadangla pentelun i kam ngobha bak na kaleng ko seng misi I'm a stem of suppose ki unit mar itep ni ro hangne po district kadang district ka bahe bak abun ba ki unit ngalaw social pa sipo unit ye tingin tu ipi pamani ki unit tinglang ba active ban pej
Ike izin kam hapot senong pot tau kenang bangi na galong nong yalam ni la ban tilenti ki ban ai jing mu de ki kumno pin tre kumno ba ka senong ka tau ki kan keu ban kali tromen kalong ba don kanong rem ba ne us plong tromen kum tu hendai ka temu ko ba ju ki kenang ban la ban yarap ya ni school te ngai ku dok ku rangi kan ni net ban dan tre su ki wi kam ke ba ba na mata ke ba kamiat jong ka ni senong namar kemoto jong seng kong ban kentiu ban long kita kinong yada kajing priya hi kan tormen kalong ban kentiu yak senong ka thau khamtam ni jong kam jong school bat phidang long lo kita kisipai ban yada yak kita ki bor ke batabar ki botmu ban wan hang ni po kendau siap jong senong thau jong kum ta kum samla bane las la ai kata ka jibentip mo ba de clear berem ho ngari clear berem la sum thai hajar jar khatway hadin ba kajing stom jong kejap nilai le ke national game ki hakapor bagi ngilai kai mangi ka ta facility ka padan ba kabadan ba menta PE ba ka jingwan ka ISL ka I League ki players menta yo skill ko biang bat kalau ko strat ro ba hakapor mensua ngim don kata sport quota ngim sport quota ngila yo medal ha jar new ha ka national game bronze medal ngim yo pat ya kata sport quota maka kata polisi jong sarkar kamdon ndai hakini kisni ngil kalian sarkar bakal pernah kibayo medal haki national level kinyo direct ya kam sarkar tukum ta kum gisamla wadu jingkermen yang kelan map but kintip hi barbor bun ki players for me belong star ki bawan hi next dong thainong gendong tukum ta kum gisamla wadu konsem trash tom sayo hi tau sok jing job kermen makane tournament kan ya bet ya nanti bagi sayo ro wan haka final man hak perda ta ka jing phu Kung balong himenta ngay ke jing pay ngay jing jot jing kitin bala so bom kani ka tournament kadi hok na ka benta joni ka school dap de jing kemen namar pa bidan ni ka man sim jingget kli sim lawan tang man bernya nanin entity yangi hagi football banget net ki players baro ki bawan man participate angni kiran ka benta ka ba crowd ya ka ban krishan ni kani ka yeng ban penurlong ya ki hakaba ki kena rit ke jongi ki bawan na ki yeng ki baduk ki bam la ban krishan kan long ke cingkal khu ya ki kum ni ki school ki don shibun hari ka si jantia ke jongi hendrai ki don bamdan pat ki nong pai ki nong kit kli ya ga ban kner lang ki ti ke jongki ban krishan ni community school larung habun teli ki jaka ki shinong ha po jongka umsting constituency kumba sispa sanpo tuli kishnong kalong ka bayar ka jurisdiction kalong ka bayar henry nga petpan wala kijing puli hakisar kalakhannya henry hanong kendong jeng i rural area ngi i bakam kiu shinu ru ka puli dangli te kalong ka jing kenturu nanga ya ka seng kasi student unions ba kinang shisho ya ka sarkar bat ban kentu ka sarkar bakan reform ba reframe ban right ya ka education policy hakrukom ka bade kenang ba kalawai ka jungi kanumlong tang mo shube ya ka jingtip klam ka nongrim ngi mentala pensuk pai ki kena ka jungi ha ka puli nganum ban ya ka phang ndre namar pakalong ka don kam ban suthu banang kanti ka puli dangli ka don kam education policy ka ba kham scam ka ba kham takrahnya kenang ba nginang la shishu ya ka ban Krishan yaki way pat ki khun samla bakalaway ka jongki tinamar kata hakani ka por ngkben ban ong ba nakliang ka jongaru nga yo benta ban shimenta hangne kumu support kongsan ban wan hakum gini ki jinglang ban I'm CMUP kamtam yaki players hakani ka por ki bala pankre bhai yalti naga benta ban yakun tikalong ka jingkentu jonga ki players always maintain a discipline jumpi disciplinary always kalong kabadon kam ha kanu sports amar klam kani inamla daleru ban poi shekman pila bene ka sipor andre tang sipor hi nila ban kelon no in poi no shogadi ka bang re namar kata akan tu gi kon samla jonga joni ka than jonga ribhoi bi ke jongi ba phin shim khia ka sport komolong dai samla hakani ka por ba ka manipur wala ka don preng ka chinya khi hanai ka yeng pat ha we dei pat ka ni ka chinya le kai football tinawar ka tang ni hapan so thu ba
kaji teli ka don kambha ka discipline ka don kambha ada gi phai shegi wei par ki paralok marjan jongi state ka jongi jongi ka north east ni i ba ka don kaji teli tengah kentu dia ki para khasi jongi ka pre new trap bangin one shegi kaji teli compare dengan ka seng bidon compare hakanu ka sinong bidon re kaji teli ka kham katei ka punyo e ka bor bangila banthom bangila banjob hanu ka bor hakijing thu ka jongi Namar kum bansuang nuksa kum samla lambok rombai mensua ihlam yo ban mi khmat na katla lengba kan jing sha jet na yeng hendrei kajing yo jing i ban mi khmat na katla ka dei lengba ka jing la kai ko makini ki tormen ka ba ila ban pni ka sap ka phong ka ba i idan tenging skam nalor ka jing thmu jing i ban gen pni pisa na manta ban irap ne ka school to shimru ba kane ka tormen kan dei ka tormen ka ba pin yo ban pni la jong isap i phong i jong phi lengba ka jing turistom ka jong phi Nyai ke jingkrisan ya pi nak bantah kani bat kumju ru ya ki tim baro ki bawani ya kabani ya sim bantah kani ke sinong ko jongi ngi pediang ya pi da kamen sim ko basngongu da kamen sim ka ba sngongu ko man ya pi kan bat ka bakat du nga don ya kaban a ya pi pada kum ka seng KSU seng sama KSU hang ni yang kayak unit ne nga nagaleng jong nga ket bok kerwang yepi ba omdei tan kan nga thrai ka jingthmu go baha ka jong phi nagaleng jong kersan yepi hakikam ke baha ka jong phi jingthmu ke baha ka jong phi ni kerku kerdo ebi bapin nang yai tari bha hakikam nang bagal long ka jing mentoy om tang ya hindai kan long ru kumju ru ya kasinong hi nagam taban ailang bani kana tilang ya kana ka school ka chungi hang ne hapo sinong lam habangi pet habangi inspection na ka don sipun ki jingduna te kum ka sang hi ka ba pet hi ka bha gamiat kham tam ka ba pet ya ka bulum jong pulek buthi ila persang ban kran ila persang ban wat krenti nagam taban no ban ai jingrap hari kini ketika bayi kebentar kaba ngilayo ban pelong hari kini program kebentar kabari ka football tournament kabagi ban peli ingin skam malang bagan ke tournament kan ai lat anti yangi kum unit kenang bangin la ban ya caprang ya gaji temu bahagia jungi